Jong ka Bri jong Hynñiewtrep, Ri Lum Khasi Jaiñtia, kiba ju don bynta lem ngi na ka por sha ka por te. Wan hangne ban ha khmat jong phi, lyngba jong kine ki social media ban tip paidbah ba na ka bynta jong ka don kane ka jingpynrung kyrteng, ha kaba ïadei bad namar kine ki license, kiba ïadei bad ka FSSAI license. Te ka jingkyrpad na pdeng na ka liang jong ngi kum ka association ïa phi baroh kine ki nongtih doh kiba don la ki jong ki dukan ki jong phi ba ha na ka liang jong ka association ryngkat ka jingpynbeit kynti bad ka FSSAI kaba don hangne hapoh Meghalaya kaba peit ïa kane ka bynta. Ngi la pynbeit da kawei ka juk ka rai bad ka jingmut ba ngin buh ha ka 19 tarik kata ka sngi ba ha ka sngi Tuesday ba ngin don kata ka jingpynrung kyrteng kata ka jingleh random, ha kaba ïadei bad kane ka FSSAI license. Bad la kyrpad ïa phi baroh ki nongtih doh kiba don ha kane ka kylleng, sawdong jong ka Bri jong Hynñiewtrep kiba don ha ki dukan ki jong phi ba phin sngewbha ban poi sha kane ka jaka kaban long hangne hajan jong kane ka Press Club opposite kane ka office ba thymmai jong ka FSSAI. Ba ngin leh ïa kine ki, ba ngin pynrung ïa ki kyrteng jong phi khnang ba pynlong kita ki nongtih doh kiba bit ba biang ba phin don la ki jong ki license ha kaba ïadei bad ka rukom tih doh, kaba khuid kaba suba. Te ka jingkyrpad jong na ka liang jong ngi ka association ngi wan ha khmat jong phi ban wanrah ba haba phi wan sha kane ka jaka ban ïoh ïa kane ka bynta kaba la pynmang kyrpang da kane ka food safety, ba phin wanrah ïa ki jingdonkam ki jong phi, ki documents kiba long kum naduh ki EPIC, ïa ki artylli ki passport size, te ryngkat bad phin wanrah ruh ïa ki kot kiba donkam ki documents, ba phin ïoh ïa ki NOC, la ka long na ki dukan ba phi don, phin ïoh ïa ki NOC na ki shnong ki jong phi, phin shem ïa ki rangbah shnong, la ka long kiba don dukan na ka municipal, phin ïoh ïa ki NOC na ka municipal, la kaba long ïa kito kiba die ha ki madan mo, kito ki street vendor, kiba don phin ïoh ïa ki NOC na ka municipal, na ka PWD, phin wanrah lang ki kot kiba donkam ha kaba ïadei ban pynrung ïa ki kyrteng ki jong phi ban ïoh ïa ki license. Bad sa kawei pat ruh, te na ka liang jong ka FSSAI ka la pynkhreh ha kane ka sngi ba kan don ka jinghikai kaba kyrpang khamtam ha kaba ïadei ba kumno ngin pyndonkam ïa ka rukom doh, tang ki juk kiba thymmai kata ba kan hikai kumno ba ngin pyndonkam ïa ki tiar ki tar ha kaba ïadei bad ki slaughterhouse. Ba kan don ka jinghikai bad ki jing batai shaphang ki norms, ki rukom treikam kiba ngi ïoh pyndonkam kum ki nong RCR ha kine ki juk kiba thymmai kiba mynta na ka bynta ka jingkhuid ka jingsuba, ka jingbit ka jingbiang jong baroh lang ki nongdie dohsiar bad ka ki nongbam dohsiar. Ngi la sngewthuh bakla ha kaba ïadei bad license, da kiba pyrkhat ba ha ka ri la jong ngim donkam ïa ki license, ngi lah ban ïaid kaba man, hynrei kaei kaba nga wan ha khmat jong phi na ki media ban pynshai paidbah ban pynshim ïa kane ka jingpyrkhat kaba bakla. Ka jingdon jong phi ïa ka license ka long kawei kaba nyngkong, ka dei ka safety ka jong phi hi ha kaba ïadei bad ka rukom dih doh ka jong phi. Bad kaba ar ruh phi lah ban trei ki kam kiba heh ba heh lyngba ka jingdon jong phi ïa kane ka license. Te ha kaba ïadei bad ki sngi ba mynta hi ki dang na ka 100 imat dang ïoh jingkheiñ ki dang tang kumba 20% ne 30% ne kiba leh ïa kane ka license. Bad kham bun hi ki dei ki briew kiba nabar kiba la biang ïa ki kot ki sla. Phin peit u sa wat u khar dih shana, u khar dih lumri, wat don ki jong ki license. Haba peit ki, te nga lyngngoh ba balei kine ki jong ngi pat de kim ïohi ïa kane ka mat kaba donkam ha khmat ka jong ki. Nga ju ong ïa ki barabor ba ngi ju kyntu na ka miej ka jong ngi ka sien ba kane ka license hi ka long kum ka stieh ka jingïada ïa ki ha kaba ïadei bad ka kam ki ki trei. Kane ka long random ïa baroh hi, ka mut na Ri Khasi Jaiñtia, ka mut kane ka association ka peit ïa baroh hi, Ri Lum Khasi Jaiñtia ka mut ong, ka mut na East, West, Eastern West, baroh Jaiñtia, Ri Bhoi, Khasi, Pnar, baroh ki lah ban wan lang sha kane ka jingpynkhreh kaba kyrpang kaba la leh da ka FSSAI, ba kane ka sien kaba khatduh tad ba na liang jong ka FSSAI ka ai por ïa ngi ba kane ka bynta kaba khatduh kaba kan ïoh ban don bynta bad ka association na ka bynta ban pynrung ïa ki kyrteng ki jong phi ban ïoh ïa ka license.